Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka East West Group of Institution Bangalore, kaba la don kumba 50 snem eiei bad kaba paw bha, ka khot admission na ka bynta ka nursing and paramedical course. Ïa ki jingtip ba kham bniah, call ha kine ki number harum. Ka Grace Institution Bangalore, ka college pule nursing kaba bha tam na ka bynta ki khynnah ka Meghalaya, ka la plie ïa ka admission mynta. Ka kynhun ïalehkai jong ka Mawlyntriang SC, kaba dei ka lahduh jong u snem 2023, ka la lah ban pynliem noh ha ka sngi sdang jong ka lympung ïalehkai football ba la tip kum ka Tirot Sing Knockout Football Tournament 2024. Ne ïa kaba la ju tip paidbah ruh kum ka Tirot Sing Cup. Ha kane ka jingïakhun ka Mawblei SC ka la pynliem ïa ka Mawlyntriang SC da 5 la 4 ha ka jingïashut tiebreaker, hadien ba kine ki artylli ki kynhun ki la ïakhaid mar shi gol ha ka jingïalehkai. Ha ka jingïakhun kaba ar ha kane kajuh ka sngi, ka Nongthyllep kaba dei ka kynhun kaba la ïoh ban rah bun tam ïa ka nam lahduh ha kane ka lympung, ka la shah pynliem noh ha ka Hard Targets SC da 1 gol la 0. Ïa kane ka lympung jong une u snem 2024 ba la pynïaid da ka seng Khasi Students Union Nongkhlaw Circle, kaba long ruh kum shi bynta ban rakhe kynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap u Syiem Tirot Sing, ïa kaba la ju rakhe man la u snem, la wan ban plie pyrda da u Bah Jambor War, uba dei u MDC ka Pariong Mawthadraishan Constituency, ha ka jingïadon lang ki nongkitkam kiba ha khmat ka KSU Seng Kmie, KSU West Khasi Hills District Unit, KSU Mairang Circle, ki nongïalam shnong ka shnong Nongkhlaw, ki nongïalam shnong na ki shnong kiba marjan nalor kiwei kiwei. Nga wanrah ïa kane ka jingkhublei kyrkhu kyrdoh na ka bynta jong ka KSU Nongkhlaw Circle bad ïa ka seng hi baroh kawei, bad kyrpang ruh na ka bynta jong phi ki samla, ki sport club kiba wan ban mihkhmat na ki shnong kiba pher bapher hapoh jong kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. La pynlong khnang ïa kane ka football tournament na kum ka dak ka jingpyndon burom, ka dak ka jingkynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap ka jong u Syiem uba khraw jong ka Hima Nongkhlaw bad jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, u Syiem Tirot Sing, kaban dap pura ha ka 17 tarik jong u bnai July mynta u snem, kan dap pura 189 snem. Kata ka lyngkhuh sngi ka jingkhlad noh jong u Syiem bakhraw jong ngi kum ka Hima Nongkhlaw bad jong ka Ri Khasi ka jong ngi. Te ban kynmaw ïa u Tirot Sing, nga kwah ïa kaban buh katto katne ki kyntien. Haba kynmaw burom ïa u Tirot Sing kum u Syiem uba khraw jong ka Hima Nongkhlaw bad u Syiem uba khraw jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, uba la wanrah ïa kata ka mynsiem ban kyrsiew thiah ïa ki khun jong ka ri haduh kine ki sngi kiba mynta. Ki samla, phi la ju pyrkhat ne em balei ba u Tirot Sing u hap ban mih ha madan thma, ban kheiñ duh ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ka ri bad na ka bynta ka jaitbynriew, na ka bynta ka hima? Ka don tang kawei ka daw kaba la pynlong ïa u Syiem Tirot Sing ban kheiñ duh ïa ka jingim bad ban mih sha madan thma, ban ïaleh pyrshah, ban ïaleh thma pyrshah ïa ki shipai phareng kiba khlaiñ bor ha kito ki por. Paralok samla, ka daw kaba ha khmat duh ka dei namar ba ka dei ka jingïeit ka jong u ïa ka hima bad ka jingïeit ka jong u ïa ka jaitbynriew. Ka dei kane ka mynsiem ka jingïeit kaba la pynkhih ïa u, kaba la pynlong ïa u ba un hap ban kheiñ duh ïa ka jingim la jong na ka bynta ban ïada ïa la ka jong ka hima, ïa la ka jong ka khyndew ka shyiap, bad kumjuh ruh ban ïada na ka jingshah banbeiñ jong ki khun ki hajar ha ki nongwei kiba wan, kiba pyrshang ban wan ban thombor ïa ka hima ka jong u. Ka dei kane ka jingïeit kaba la pynlong ïa u, kaba la pynïoh ïa kata ka mynsiem kaba shlur, bad ha kajuh ka por ka mynsiem kaba shynrang. Hooid, u la ïaleh ïa ka thma bad u la shah kem ruh ha ka sorkar British, ha ka sorkar phareng, set byndi ïa u, bad ba u la ïap ha ka ïing byndi, bad ki kyntien kiba khatduh jong u ka long, suk kaba ïap ha ïing byndi ïa kaban long kum u syiem mraw. Ki paralok samla, haba ïeit ïa ka jaitbynriew, ka long ban hap ban pyni da ki kam. Haba ïeit ïa ka jaitbynriew, ym dei ïa ngi tang ba ngin hylla da kane ka sur ka jong ngi ban ong ba ngi ïeit ïa ka jaitbynriew, ban khot ïa u paidbah ba nga ïeit ïa ka jaitbynriew. Hynrei haba ïeit ïa ka jaitbynriew, ngi dei ban pyni da ki kam. Lada ngi dei ki samla kiba dang don ha ka jingpule, ngin hap ban trei shitom ban pyni ïa kata ba ngi long ki samla kiba lah ïa kaban ïa compete bad kiwei kiwei pat ki jaitbynriew. Lada ngi ïeit ïa ka jaitbynriew, ngi dei ïa kaban trei shitom ban pyni da ki kam ki jong ngi na ka bynta ba ngin lah ban wanrah ka jingkyrmen ïa ka lawei jong ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi.